fi baro ki parlok sasi ni pedang sobha link bak channel ke jongi baca ni program Dorbin series 2 ke session ke wasau ke dor jong ke jing puli bin pabin sasi ni pedang fi pastor pedang sobha fi bat ha ni ke session ke bamenta ngin ye beteng pat sha ka lenong ka bayathu yangi kumni ka jutang hapdeng ublay baru Abram pakani ka dai ka Genesis ka lenong bakhatsan pastor haba pe ni ka Genesis lenong bakhatsan ngasngobon wanra Ahmad jong phi ba kini ki bay pe ki parlok katukan ni ki sembo ki bangayo na ka lenong kaban kong na lor ba ublay Ukren umi pau hau Abram hakil nong ki bladep hakil session ki bladep menta hang ne kan nong pat nak ni heading hilap la thos dan ba open scam sandan da ka ju tang pat Abram kabaan ha ni nong ni sempan ba ka jing perkhat ka jong Abram kum ubrio kaya pher kum ba ka jingai ka mi ngi na sep ngi bat ka plan ka jong ublay nakabenta o Abram sakaway ka poin ngayo o Abram usyanya how try baraki kular ki jong u sakaway ni ya ka jing ko atip no mar jong o Abram bakumno kain kita ki kular kin urlong kabasan watlah lakular da ublay baki pateng ben riu u ki pateng mi no Abram ken roy bun han roy ublay ulah de bisu lupa bakin ngat hakajing syate merau ken ngat hakajing long merau hari nong bay kaban riu pangalap pa ki dak pela ki bawan mi ken san ukiu u bami tedem ka dong Musa ka bami ading kiu bami tedem ba dong Musa ka bami ading bahnyo pat long ka jutang tani ka kular u blay u Abram na ka banta ki khon ki ksiu jong u bat ki jaka hakaba kin shong gensa kini kilong ki nyotli ki sembo perkhat ka bang wanra Ahmad jong phi perlok ka pai ba kum ju phi pastor te ngan skokmen sibun bangin ya beteng bai da kom ka bang jele hi ka session ngla Ahmad ba phin skop ha ban yalam jing mot hi na ka yang jong phi khnang baladron ai ka ba ni kwa ban kali le singin sa wanra pat skop ha pastor to kubli sibun baridan na ka banta jong itu ki lamprang na sedang iba puni hi ba abangidan hani session kumut phiru ka pang khret lupa na persyang long kadi kata ka ba long kaspa yang iru habang yo ya bani kran kumni to ki ai ki ba phi puson haladi ki ai ki ba phi ngam phi yo ki kat kitu ki mat ki ba mentoi kalong da syaka jingkar ku yang i te to ringkat bat ki ai ki ba phi phila puson to nyepet mentai ni ka tin ki jong blai ka wei ka khot adin ko i pat amar ngi da kata na mta jong phi ki nong pe tu phi nyu i ya kador jongka la kalong ka khana ka bagi na jutip tin rei habangi ya puli kumni ka wei hedin ka wei pat kan asibun ka jing mentai nam ta jungi ha to nya po choi tu ka khot ka bani kong anda lala kini ki ru ka ktin utrai kalawan hau Abram ha ka jing yo i pau kada ong tu wat chep ting ko Abram manga ngalong kasti jong mi bat ka bai nong jong mi kan long ka bakrau to ha kani ka basdang ingi sko kumba kani ka khana ka beteng bait na ka ai ka bangi le ka session ka bladep ka tu ka jing kren hapdeng jong Abram bat usim ka Sodom ka ba terwa ye kitu ki jing ai sungba ki jong u ngisong ba tang maria kut ka to ka khana ka beteng bait kani ngiso wolok ta tin roi de phipe da kar kom long jong kani kalnong ka bakhatsan ni ka tu kalong kham hadin ka tu ka ni anda habau Abraham ula relax
Nama da kawan bi hang tu ka penkulmar ka jengmut ka jeng uru. Nomor ku mu bri hi ngi song thu ma phi manga ngi phi ba pet ru. Haba ngi la adep ya kanu da don da kawai pa de long kalong stress bahai. Ka kaban kia. Kiai ni. Tin re haba ngi phai ni kani ka shu ong bet kelum ba enda lala kini ki ru. Kamut bet enda la dep ja kitu ki belai keren. Ti hadin ka tu kat ni. Kawan kaktin utrai hang ni penan kam ni mo kaktin utrai kalawan hau Abram ha ka jing yo ipau kaktin ber ka jing i ngai badan ar benta long kaktin ber ka jing i kaktin utrai kalawan to biang kata kadong ka khamsuk i masang tu ni kaktin utrai kawan mun yo sngo hendai menta ha ka jing yo ipau ti hatu mo kala ban mut ba ublei upha danu banyak keren bat ha ka jing ipau kala bat mut chataro nomor menu hangnu kadon ta ka jing itu pau msi mi thu hangni ha ka por ka ba nuru msi mi thu hendai ka pen i ba ya kata ka jing long ka ba ha kata ka jing ipau ka mut Abram uyo banyak keren makani ka ketin kawan to kaktin ka don ka jong ka jingmut ka jong kam ne kaktin kawan ma ka jingmut hendai bat ka jing ipau ka vision ka bakin ong ha ka pareng te menta jayu ka kan mi ka nikah jing keren te menta kata ka kaktin ka bawan ka sawah te uni Abram yo sngom ne to ka ong ni to wat chap ting ko Abram manga ngalong kasti jami wat ka bainong jami kan long ka bakrau la bat mut dor long ha ka bakum kan no ka khep ka bakata ka jing itu pa wat ka sur ka jong blai ka wan ka ba ai men sim yo Abram da ka ba ong tu wat chep ting ko Abram blai imi itai kan tien tu wat chep ting atau Abram tip mo ba blai ulakar ku yo Abram atau Abram tip mo ba dai ublai ba betin nanti yo atau Abram tip mo ba ublay usinran yo ti hang ni kani ka jing ong to wat chap ting lakren ya ka ha kani ka khem ka ba dang shudap wan hirtma namar kum bakalong hakitu ki por ada kis im kira thma na kawai ka por kawai pan mun la da syarem menta ka mun kawai pon sakhi biang kin sawan biang ke banyak kun biang ti kala benong kata ka khem ka ba ublay udan kaman ay men sim ya Abram melawan ra menta yani barakai to kitu ki kran kilong ki basut na bila pa ito ko session henry menta utray ang uhab ay men sim ne ka jing ay men sim ka jong ublay kawan da kasur kran ba ha kawan ka sur kran ubriu usung thu ka jing mot what shit ting ko Abram ngalong kasti jong me kadi kadur jong katma am kata kasti awan kadi kadur jong katma what ship ting ngalong kasti jong me kababut ang tu pada kalong manga ngalong kasti jong me katu kalong kajing ban bat ka bainong jong me kan long ka bakrau ke ai kata ka bainong hato kan dei kata ka jingker khu ka ba ublay un ai hu Abram tada ibu dah kata ka jingkli nginum yo ya ka jing jubab namar bau Abram la da mal upaya ka jingker khu henry ka bainong hani kan long namar ba me nyokor yang kum ublay me yaine hang ni ya kan ni ka jing yaine jong me kumut ka bainong ka bangan ai kan long ka bakraw tingim tip ka bainong ka kumnu ubleun ai Abram namar nasdap tu la dap kular kata te bonsin ya ka jing kular ngim ju khanya ka bainong hendai ka dei da ka ai ka jing nong ka jong ubri ko ublei kwa ban pai te hang ni i ya kan ni ka jing kran ka jong ublei ni mo ka bainong jong me kan long ka bakraw kini ki kentin i bakilong kum wei ulan ubam la banyak kendo bar ka tu ka jing terwa jong sim ka sodom ka bani na sipai session tu dem ang tei ka spa ka bakraw ko ban jap thama kata hajin sak la dei benong ka bainong jong ka jing jap thama jing jap thama ten dei men tau blei umnyo te ka tu kamong hani wong wei ka bainong ka bakraw
ka bainong jong me kan nong ka bakraw e Hmm. te long kata ka dei ka ktin ka ba Abraham uyos ngo ha ka jing yu ipaw Hmm. ti Abraham simit hu ka jing ipaw ko long ka kumno to ba yithu tang ti ka ji karan Hmm. Hakan ni ke episode ka banwan ngin yakni andai kata ka jengget pa ka kelalong ka ba khoj ka ba kentang khmat ulai mut ka dei ka jing long hok ka ba ublei priang